ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Hakini kisngi kala jurba ka jingbat ki pulit iki kali ki bata daki plastik Ïong haki yet kali ki jongki lani ke baki ong patba ka yet Ïong ban kila donru daki hajar tili ki kali ki ba syakbat ki bala syak tarno ki plastik na ki yet kali ki jongki bat kum juru kila syak dan guna haki pulen Hendrai haba ki pulit ke jubat iki kali ki bata yet Ïong kesur ke bami ni ki patba ka long ba balai babat tangi ki kali jong kirit kiria kat baki kali jong ki bahek bahan pat ki ya la luat Nrengi tibru bakadon ka an ka basha ki katu ka ningut ki long he bakinta yit Ïong na ka benta ka jingsngan ka jong ki ni kita ki bala penhap hapok ka Z plus security bat ka Z security tangbang ngim tip kat nungut ki don kita ki Z plus bat kat nungut ki Z security ha ka ni ka zilla ka jong ni kumta kenang bagi patba kin syai halor kani unong lum khubor jong ka bati CTV ulapan jingtip lingba ka hok wat jingtip nani ka right to information na ka office jong ka tanat transport jong ka sarkar jilla bat ya ka jingtip sya unong wat RTI la penpoi lingba ka police department hala ka jong ka district kidanru ki district ki bala penpoi ya ka jubab ka jong ki lingba ka email bat kidanru ki bampat la ban penpoi tu mentai ni pechwa ya kejubab balayo na public information officer jong ka police department na East Khasi district halo ka jingkli balabu bakat nungut kidon kita ki Z plus bat ki Z security ha kini ka jilla kini ka office kala jubab bakaan katkum ka section 81G jong ka RTI Act arhajar san anam la ban a jingtip ya kani hendrai la pentim ba ka don ka committee ka ban pe yanu ban sya ban ta yit Ïong bar ki khot jong ka committee ki kenthum ya principal secretary home police principal secretary transport department secretary law department bat director general of police habakali kanu tili ki kali sarkar ki balayo jingbin ban ta yit Ïong ka jubab kalong kani ka ju kendon an jong ka RTI Act arhajar san ka sya ban buri ya ki jingtim Hendrai kat kum ka jubab balayo na deputy superintendent of police jong ka South Garo Hills district pan ula jubab bagi don arngut ki Z plus security ha kani ka jilla kata ulat ka jilla u CH Vijaya Shankar bat u menteri rangba ka jilla u konrat kong ka sangma ki Z security pat kidan shiphongun kata ulam phang ka ying darbar thau an ka jilla u Thomas Isangma ki arngut ki simbut menteri rangba kata uba Preston Tensong pat uba snya bhalang dhar u Chief Justice ka High Court US Vedyanath arngut ki Judge ka High Court uba HS Thank you but uba Wan Lura Dingdo u Additional Judge ka High Court u Biswajit Bhattacharjee u Chairperson ka Meghalaya Human Rights Commission u Justice T.Y. Pei ka Director General of Police ka Kong Ida Shisha Nongrang baru MLA Barim u James Ki Sangma ka jubab na Superintendent of Police ka South Garo Hills District kala Krenshai balat ni ki Z plus bat ki Z security kinu ki kali kinamla banta yit Ïong kat kum kani ke jubab ka peni baki don tang khat arngut ha kani ke jilla ki bala banta yit Ïong ki kali ki chongki hendrai kat kum ka jubab na ka police department na ka East Khasi Hills pat ngimtim na lor kini khat arngut sakat nungut ki bala yo jingbin banta yit Ïong kum bala jubab baka don ka committee ka ban pen yanu ban a jingbin